parlok be menta pi menta ngadon hang ni bat iba kolestar iba dei nagathan mau hati iba sa hapo kasnong lamalong te pi hang ni parlok be mai ni iba iladu no ila ki jongki kman bat imla syu ban yu ya kani ke perthai saudong saukun te haswa bangan ya chakman parlok be ngakwa ban pensai sepi yo le si don napdeng jongpi ki parlok ki baju pet ya kani ke channel junga pinlengo hadin bangalaja no menta lakat tu kat ni benai ban mi sya ki parlok ki pardok ki parasnam ki bedon ya ke jing jenjar ki bedon ya ke jing kerdu bat kham tam ya ki khun swet ki banga ju thep man sim henrei na kaliang jonga ha kani ke channel ka bangala pan kre na ka panta pagan lek pek bat lek jongo ya ki long ying ki basam jenjar henrei ha kini ki sngi ki baldep pinyo bakani ke channel ngala thep ya ke video kat ka bayo ngala thep ya ki khubor ngala thep ya ki video ki bakum ni kumtai henrei ki khubor ru ki long ki basisha bat ki batikna te parlok be ngengej leng ba ka jing kersan ke jongpi anang la syu banang jam sakmat bat nganang peteng ya ki ki ba ngadon hapo ke mesim jonga te parlok be leng ba ka jing kersan jongpi ngatharai nang ni sakmat nganang la syu ban lek mi sakino ki long ying ki badang don kam ya ke jing yaram hoi hakini ki bnai ki baladep sibun ki parlok ki bala phone sanga henrei na kaliang jonga ngamla ban lek ya kendu iki namar yala deru masubela kat bayo ki kadai na kata kadau namar hakini ki sngi bat kini ki bnai ki blalek no kajing bela kajing sngi ru kam dabiang tikna dai na kani kadau bangalaja man lek mi syaki parlok parjor pardok parasnam ki badon kam ya kajing kersan lem kejonga kejongpi henrei ngakermen ba kajing kersan kejongpi baro ki ban sapek bat ki baladep subscribe bat ki ban sa subscribe ru kadai kajing kersan hi keju angkawai parlok bi kajing kerpat ka bangabu hakmat jongpi kadai bapin duai lem na ka banta jonga khanang bangan dubyo ya kamet ka basai ka baklan bat nganum ba ka bela ka sngi khanang ban dubla ban kener ya ka ti ka mon ti ka diang jonga sa ki paradok parasnam ki badon kam ya ka jing yaram kadon kapor na ka liang jonga ka bangala ya kendu rengkhat kumni hoj wat langam don ni henrei ngamla pat ban supek tang dak khmat na banta jongki ka mensim jonga ka dathang dik kumno bangan yo ya kren batki bangan yo ya solok bangan yo keli na ka ka daw ka balapan long ki bakin hap ha ki jing leng ba ki jing sitom te parlok leng ba ki jing duai lam jong phi ngengei bakin ni ki baro ki badon hapo ka mensim jonga ba ki jing duk jing kerdu ka jing duna jong ka jiyo ka kot kan namla pat ban khang ya ka mensim ka barhem namar bun sin gi jiyo sngo ya ki kentin ki baong watla ka mensim ka kloy nrei ka do pat ka tlot nrei hanga asngo bakin ni ki baro kin long tang ki kentin nrei kan nom urlong pat kumta te parlok aleng ni sap khendiat ya ki jing kren bakin ni ba pi don hang ni pomot kran ma te ngai pi don jing duna ki kman te pi kani ka jing sitom jong pi kadai nadu pa pi dangrit ne kumno arsnam kamu ki jing sitom ki ba pio pat ba kan long penlong pi hadu ba pi isu ki kman nak lempang sistem pesan maka pesan kamu mensuap pio pa ki kman yang mensuap yang ini bagian salah kai lah sistem naik di pila pani tu ka kerteng jongki di kerteng tu kan kerteng cuma di kop kolestar jadi yo jadi ide ina sei pat bisa sei lamalong te kamut menta piwan baik na lamalong ban seni ne kumno lamalong ka dei ka thang mau ti dei itu boleh sibun wa ipi no to kermen baka jingi jung blai kan nang don ringkat pat pi wala pi don apdeng jong ka jing sitom kmat rei pi mi sakmat ban ke jing kersan na ki parlok parjor na ki parado parasna dengan yu na du meneru bangadon ringkat pat pi henge ngi ba ki parlok parjor ki aisya ya kata ka jing kersan na bang ta jong pi de tang ka wehi ka dei be don bob wa kinang sai nang klai nang pin nang la ban wan siki yo kihan pinyo ka jing kersan na ki pat ba mo na kaliang jongahi nganom lai piban yarap sibun nrei ngasu ai tang kani sim mo tina kaliang jonga ngamdon man IAA na kabanta jong phi henrei kani kan long lem tang ka jing kersan ka barit kaba
mesim jonga ka don bat wat lang along bathli nrei ngan le ya ke ka badon po ka mesim jonga ti parlok baro ngai lang ba ka jing kersan lem ka jong phi ya ka ni ka channel jonga kanang la shu shu ban le ki kam ki bah bah ha ka ni ka sla prathai anom don ni nrei nga ai tang ka jing kublai phi kublai sbun kublai shi hajar ngu Play sibun mo.